Mynshuwa, la don ha kawei ka shnong arngut ki samla kiba ïaieit paralok haduh katta katta. Barabor ki ju ïakren ïakhana shaphang la ki jong ki jingkwah. O, la ong uwei, lada ngan jin la don 100 tylli ki kulai, ngan jin da la long u briew uba bha bok tam ïa baroh. Hynrei u paralok jong u um ïahap jingmut bad kaei kaba u ong. Men leh aïu 100 tylli ki kulai? Nga hi ha lade nga pyrkhat ba ngan jin da la long uba bha bok tam lada nga don 100 ngut ki paralok. Em phi, balei phi kren bieit haduh katta? La ai niak liang u paralok jong u. Kham lah 100 tylli keiñ ki kulai ban ïa 100 ngut ki paralok. Uta u paralok jong u u la ong, nga te, hok, ngam ïahap jingmut satia bad phi. Ym don kaba kham kor ha nga ban ïa ki lok kiba shisha. Kumne shi kumne barabor kine ki paralok ki ju ïakren para ma ki. Bad namar ba kim ïahap jingmut uwei bad uwei pat, ki la ïarai noh kumne. Baroh arngut ngin ïaid pyrthei noh bad ngin ïaleh ïa kaei kaba ngi kwah. Uto uba kwah kulai un wad kulai, bad uto uba kwah paralok un wad paralok. Bad ki la ïakhlad sha la ka jong ka jong ka lynti. Hadien katto katne snem kine arngut ki paralok ki la ïawan phai sha la ka jong ka jong ka shnong, bad sa shisien pat ki la ïakynduh. Ki la ïasdang ban ïakylli ban ïapyrthew ïa ka jingshem jingshem jong ki ha ka jingïaid pyrthei jong ki. Kumno phi long, bad aïu phi ïashem, la kylli uwei. O, la jubab u lok jong u, mynta nga la long u briew uba don bok tam, nga la ïoh 99 tylli ki kulai kiba kat ki kulai shisha. Phi pat, u la kylli. Nga ruh kumjuh lok, nga la ïoh 99 ngut ki paralok kiba shisha, bad nga la long u briew uba bha bok bha nusip sat, la jubab uta uwei pat u paralok. Lada kumta phi duna tang uwei u kulai ban dap 100 tylli. To koit, kam lei lei ngan ai noh u kulai jong nga ha phi. Uta u paralok jong u ruh u la kohnguh da kaba kmen. Phi ruh kumjuh, u la ong, phi duna tang uwei u paralok ban lang 100 ngut. Bad nga tyrwa ba ngan long ma nga u paralok uba shisha jong phi. Lada ka long kumta, la ong u paralok jong u, hato ngam dei ma nga u briew uba bha bok tam namar nga la don 100 ngut ki paralok? Uta u paralok jong u u la pynbud, ym kumta, nga ruh mynta nga la don 100 tylli ki kulai, bad nga la long shisha uba bha bok tam. Ha kawei ka janmiet uta u samla uba don 100 ki kulai u la ong ha la ka kmie, Ko mei, ïathuh ïa nga, mynta nga la don 100 ki kulai, hato ym dei ma nga ba long u briew uba bha bok tam na baroh? Peit seh, haduh katno ki long kiba khlaiñ bad kiba itynnad. Lashai lashisngi kin kha bun ki kulai, bad ngan long u briew uba riewspah haduh katta katta. Ym dei mei? U la kylli. Ka kmie ruh bym ju ïohi kat kane kane ka kulai, kam lah khlem da ïakmen lem bad u, bad ka la jubab da kaba phuhmat phuhmut. Hooid khun, phi long da shisha uba bha bok eh ïa baroh. Ha kajuh ka por uta u paralok jong u ruh uba don 100 ngut ki paralok kiba u la ïoh ha ka jingïaid pyrthei jong u, u la kylli da kaba kmen ïa la ka jong ka kmie. Ko mei, ïathuh seh ïa nga, mynta nga la don 100 ngut ki paralok ba shisha. Hato ym dei ma nga u briew uba bha bok tam na baroh? Ka kmie ka la peit sha la u khun da ka khmat kaba tlot, bad ka la kyrngah artat la ka khlieh bad ka ong, baroh kaba phi ïathuh khun ka long kaba sngewtynnad, hynrei nga donkam ban ai ïa phi kawei ka jinghikai. Ban tip la u lok jong phi u long ne em uba shisha, phi donkam ban da tynjuh ïa u. Hato ki lah ban ïeng bad phi ha ka eh, ha ka kher, ha ka jynjar ka shipa? Dei tang haduh hangta keiñ khun ba phin tip thikna ba lada phi ïoh ne em ki 100 ngut ki paralok kiba shisha. Ngam artatien ei ei ba phi dei u briew uba shisha, u briew uba bha bok tam na baroh, lada phi ïoh ïa kiba kum kita ki paralok, ka la pynkut. Une u samla u la dem bad ïai pyrkhat ïa kata ka jingong jong ka kmie jong u. Nangta u la kylli, hynrei kumno pat mei ngan tynjuh ba ngan shem la ki long ki lok kiba shisha ne em? U la pan jingmut. Khun, ka la ong, shim une u kulai bad leit mynta mynta hi sha kito ki paralok jong phi baroh kiba phi ïakynduh ha ki shnong ki shnong, bad ïathuh sngewsynei ha ki ba phi mynta phi don ha ka lanot ka jynjar khop. Peit thuh kumno kine ki paralok ki leh ïa phi, ka la pynkut. Ka jingai jingmut jong ka kmie ka la shoh jur ïa ka jingmut jong u. U la khreh u la khrum bad bran bran u la leit ban ïathuh ïa kane ka khubor shempap jong u ha ki paralok jong u. Kumba da ïapan, sniewbok ba ha kata hi kajuh ka janmiet uta u paralok jong u uba don 100 tylli ki kulai, u la shah tuh lut khoit ha ki nongtuh, shimit shimit u la kylla duk bad u la jia long kumba u ju long. U bapli u la ïaid ruma na kawei ka shnong sha kawei pat ka shnong ban ïakylli pyrthew ha u nongleit u nongwan, la ki ïohi ne em ïa ki kulai jong u bad ïa ki nongtuh kiba tuh ïa ki. Hynrei sangsot ba kat shak ba u leit, u ïakynduh bad u ïoh tang ka jubab kaba sngewdiaw. Ngim tip ne ngim ïohi ïano ïano ruh ba rah 100 tylli ki kulai. Haba khatuh u la phai thli sha la ïing, u briew uba sngewsih bad uba pait dohnud. U shong marwei ha kyndong bad u trud arti ïa la ka khlieh. Ka ap pot sepsngi aïu kaba kum kane ïa nga, u la bynñiaw wei briew wei briew. Ha kajuh ka por uta u paralok jong u uba leit rah ïa kata ka khubor shempap sha ki paralok jong u, u la wan phai sha la ïing. Da ka khmat kaba kmen u la ong ha la ka kmie, Ko mei, baroh ki paralok jong nga ki long kiba shisha, baroh ki ïam bad ki sngewsih haba ki ïohsngew ba nga hap ha ka lanot ka sheipa. Bad ki tyrwa ban ai jingïarap ïa nga katba ki lah. Wat la nga ong ïa ki ba ngam donkam satia ïa ka jingïarap jong ki, hynrei pynban kim shah shkor satia ïa nga. Plie ïa ka jingkhang bad peit shabar phi ïohi aïu. Ka kmie haba ka la plie ïa ka jingkhang bad ka la ïohi ïa uta u paidbah uba ïatuid sha ka ïing jong ka ryngkat bad ki jingai jong ki na ki dong baroh haduh ba ka la i kulmar hi thlim. Sngewbha, wat kyntait ïa kine ki jingai jong ngi bad wat pynsngewsih ïa ngi, ki la ïa ong lang hangta. Ka kmie ka la pyrshang ban batai balei ka phah ïa la u khun ban tynjuh ïa ki, hynrei kim man shah shkor ïa ka. Ki buh ïa la ki jong ki jingai bad ki leit phai noh sha la ki shnong ki shnong. Hadien kata ka kmie jong u ka la ong, kane te shisha ko khun, ki lok jong phi ki long ki lok kiba bha bad kiba shisha, namar ïa ka jinglong paralok ba shisha lah ban tip hapdeng ka shipa, ym hapdeng ka jingsngewbha. Nga ngeit skhem ba phi long u briew uba bha bok tam ha ka pyrthei. Nangta ka ïathuh ïa u ïa ka jingshempap shem lanot jong uta u paralok jong u uba don 100 tylli ki kulai. Kumta kumta hi u la shim ïa kita ki jingai sngewbha jong ki paralok jong u bad u la pynkit ïa ki ha ki 10 tylli ki kada sha ïing jong u. Ko lok, u la ong, nga la ïohsngew ïa ka jingshem lanot jong phi baroh. Koit, wat khuslai ei ei, shim kine ki jingai sngewbha, namar katba u briew u dang don uwei u lok uba bha, u long kham kor ban ïa ki 100 tylli ki kulai. Uta u paralok jong u hadien ba u la pyrkhat sani ïa kine kiei kiei baroh u la phai ktien bad u la ong, kata paralok ka long kaba shisha. Bad mynta nga sngewthuh shai ba u lok uba shisha, ym ka spah ka hajar, ka long kaba kor tam. Suk uta u briew uba shem ïa ki lok kiba shisha ha ka jingim jong u. Kane ka jingïathuhkhana ka la poi sha kaba kut. Paralok, lada phi don kano kano ka jingpynsngew, kaei kaba kor tam ha ka jingim jong ngi kum ki briew, ïathuh hapoh comments box. Khublei shihajar nguh.